Kani election MP kum bakalong menta. Kamlong pi. Hagi por ki pamenchua kumni kum bakalong menta. Bagi patpa kin sokia kida kuat no ruban poi. Kata tarik bagi larai bagi ndami patpa. Ban ai ka jingkesan. Kadau ba kalong ka jingdon joga Voice of the People Party. Om dei bagi le somshit. Don ko maong kiwei. O kinong kesan jong pra. Kini ki balik somshit. Ki balik somshit. Rengang ong bapli kim sotho. Mnei tan bakim sotho. Nri le sia bagi let maki pat chikiwei pat ki jaka kisnong. La nong kendong kapsor berhasor. Upai ba ummi. Tre tamat sengap. Ya kecing pensai ke cuki. Dene makata daw. Ki keno ya kinong kesan jong pra bagi di kinong kesan ki basongshit. Dengan nong ipi pat ba. Unong kesan jong Voice of the People Party. Dei unong kesan songshit. Nri unong kesan ubashit hem. Nadu kemensiam. Bakapau hadu syabar. Bakapapenong iki papanong. Mauni nong kesan jong pra. Udah basongshit em. Ngimdei ki basongshit ka Voice of the People Party. Pat kamuan ban penship, kamuan ban penbin, kamuan ban pentamien. Ya pigi pat lem ni kam airu kumbang iong ngilong persya iong iwan ka Voice of the People Party. Kami syakmat kami pertai ban penkela kompong. Ya kata ka politics ka bakini ki weipat kila penjabo kila pentingit bat kila penbuat. Kata kadai baga Voice of the People Party kami pertai. Ki political party. Haswa jok election. Oh somshit ki pelong ye election kum ka festival. Kum kata ka jingle kemen ka basisian sansnem. Oh somshit habalwan ka election. Namar balai ki weipat ki political party ki kenyengi kum upat ba kwa tangya ka tamasa. Kaban somshit sisian sansnem ya kawai tu. Ai bat sha ai bat ja ai bat kia. Lesi lada ong ya kita ki weipat ki political party ki bayat kata kalenti. Lesi lada ong ya kita ki nom Christian ki jongki ki balik somshit ngan kubur nama kalenti ki jongki kalong kumta. Kanai nak kalian juga Voice of the People Party pai ba. Kanai I ka jingya inti ka jongi. Iwan su pai ba thli. Ngem doni ei. Iwan alo ka nomrem ka baskem. Ka nomrem ka bangi skothu kum ka party. Bari tangani. Kawala ban kentiu ya ke emlang ka salang ka jonga bat ka jongpi so senai ban perkhat kom ki nong som sinong jogre ka jela so senai ban perkhat ya ke jela ka jui kablaya ya ka jia ini ka joka ba sanpu artli kisnem gan rei pat ba kat shabapai kat shabalit tang ki jing duna sudah